ti sai simpat agni kami ko blai trekan rat ngon ban ngo ban dam meu tra ke jing im jungi meu bli nun bor boro meu watip ban bayu ilut ye ke jingot jung perkat jungi ke brio me ubra thau ini ubrio ban hapo ini kumta ko blai trekan rat ngan bat hok ila ka hukum jung me kat kum ko hukum ko jung me ngan bat hok ila ka jutang jung me kat kum ko jutang ko jung me kumta ko blai trekan rat ngalong tang ubrio ngalong tang plang kun ban ngalong bariddo ngalong bahapo do kumta ko blai la nyoben yenga amdan bai thu amdan basong thu hangni ngadon kem sim lai i nga ke baro milong tang na me hi ko blai trekan ran milong tang na me kumta ko blai trekan ran topet do jungo eu sakri jong me topet do jungo ya ba me hi mela pha kumta ko blai trekan ran tang ma me thu ye ke baro hangni lapan khen ye ke jutang jong me ngan pan khrau ke jutang jong me kumta ko blai trekan ran ke baro kiba ka jai dunru jungi kalali stang ka e ba ki kim phai chami ada kim phai chami ko blai trekan ra yi la du ka jing kerman kumta ko blai trekan ra hakni khliman ke baro kiba ngangu ngadem yami mania sat ya theu na ka mata ka jai dunru la jong ko blai trekan ra kilapan khenye ke jutang jong me kilapan khenye ka nyam karukom kilapan khen lut ke baro handrai kem sim rasmo thu wat ye kaba kilali kumta ko blai trekan rat hakane ke janmi to pen i hanga ye kalanti ke jong me kat kum ka hukum ko jong me ha kerteng pa kun sim ku ene pe ngala ong haladi ngala yo jing start chikat day parat iya kaba ngala yo ka kitab jong ko helat kal nong ka ba nang kong gedukot ba khat riu te ngala ong halade ngala yo jing start chi kat dei palat ia ka ba ngayo baro bat kitu ki ba shua jonga ha Jerusalem bat ngala pha sibun ha ka jing start bat ka jing tip hanrei anda ngala plet jing mut bat ban itu ya ka jing start bat ka jing tip ya ka jing lamwir bat ka jing beat ngala siam ba ka ne baro kalong tang kajing yabe ya kali ian haba don bun kajing start hang ta bun kajing kuslai kat banang bun jing tip kata nang bun jing sngosi kalnong ke ba ar na kadukot ke banang kong ngalaong haladi syu ngan persyang ban le snubha ban pet lada ayo jing kemen kaju hi kaneru tang kajing thali ya kajing rekhi ngala ong kalamwir bat ya kajing le sngob hapan le ayu ngala rai ban pen kemen ya kamet da kawan wat la ngadang nap hi ya kajing start nang ta ngala wat ban ya bang sabat kajing bi ban dup siam ka ei sha ka babha bakibriu ki de ban le hasla perthei ha ki khandiat sngi jong kajing im ngala trei ki kam ki bakrau ngala tei ki yeng bat ngala thung ki briso wan ngala sna ya ki per sentiu bat ki perso bat ngala thung ki ding so harukom ngala thau ki pung ban ai ya ki briso ngala thiet kimrau senrang bat kan thei bat ngala donru kimrau bakha hayeng lajong si khrui ba ki kan hun jingri bat si kan hun blang ngaladon bat ampat judon meno ubakat manga ha Jerusalem ngala lumsi sbing karupa bat kaksiar kispa jong kisiem bat kijela ngala yo kinong ruai senrang bat kenthei bat harukom kilapan snob hajat pajat kumta ngala kala urat ba ban 4 judon meno ubakat manga ha Jerusalem bat ka jingstan ru kamsema ino yanga kat ba ngakwa kakhman ngala penyo ngala penhun kat ba kwa kadunut bat kadunut kala sngohun bangla yele sitom kani kala penlong kabainong na kajingle sitom nang ta ngala syong perkhan ya ka bangla le ban kajingle sitom ban yo ya ka pet baro tang kajing suda
bat ka jing ya be ya kale er sham phoida ha ka ni ka prathei kum ta ngala phai ban prakhat sa shapang ka jing start ka jing lamir bat ka jing bi da shisha ubabot pateng ya usiam ayu ula ban le tang ya ka ba ula ban le lupa ngala sham ba ka jing start ka kham kor ya ka jing bi kumba ka jing shai ka kham kor ya ka jing dum uba start uyu i jingai uba bi uyat yong ye handre ngala yu i babaro arngut kia poi haju kum tang ngala ong haladi kata kaban urlong ha ubiet kan urlong ha hangaru de kumta kaman toy ayu bangan snow start kaneru namar kata dehi kajing bomle jongki eki naba ya uba start ne uba biet an am sa jingkan mau bat hadin habut ya kibaro arngut an saklet adur lanot uba start sayap hi kum uba biet kum tangal kala isi ya kajing im kala isi ya kajing im namar ngai ijli ya ka ka bangla le akani ka prathei da shisha baro tang kajing suda ban kajing ya be ya kala er ngala kala isi yala kajing le shitom namar nga dei ban ino ha ubrio uban yo pateng batep lada unlong ubastat ni ubabi handrai unsalong kanrat khamakha ya ka bangla trei shitom da kajing start la jong ha kajing im kaneru tang kajing suda kumtang la diaw man siam khat yala kajing trei shitom hala kajing im namar ubrio ubara trei shitom da kajing start kajing tep bat kajing siam udai bat ino ban mentoy ubrio uba sham la le shitom kaneru kajing bom ler bat kajing bom songhok ka bakrao lamantoy ayu ya ubrio ban le shitom bat ban trei dukhi ha kajing im dai shisha ubrio udap tang kajing shitom kajing lang aman siam lenter kisngi bat menmiet ju yo thia kaneru tang kajing suda dan jiksuk ya ubrio laj na kababam badi bat kabahun yala kajing trei kaneru ngayui kawan na kakti ublay namar haba paji na ublay ubala banbam ne banhun mensim ya ublay ya uba ublay umon ajing start jing tep bat jing kemen ya unong pap ai kajing sitom banlum bat ban kensiau na kabanta ublay na kabanta uba ublay ula sngau bha kaneru tang kajing bomler jongki bat kajing yabe ekal kani kaktin ublay na sngau ublay ngamani yami ko blay junga bar nga yami na du ko no junga baro nga sngau yami na maru mila thawi nga banong tulong nga kristan sumari nga menemen singi nga IT hame ki kam jongam takasni toirap nga bangali kamon jongme bang khamburam yami kajing jongme kanong nga baro bo ti bahiya nga sam kilo ki jo junga amen ko angel ublay kunong ida jonga yami ko jung pa balortam kala ai hanga to pensya to sumar to ilam sinsar nga amen kaburam hokpa khun musim aku kumbalon kong jum ta brobo junong amen ko kanrat to ai ngai ka jinang jing start ba jing sampang khnang bang dupla ban ni ek ba pha ka jing em junga ko dunut ba kutam jisu sin ha ka teng pa khun sim aku amen enyero yo blay junom la junom ti kandia ya ka kabangi kabanga nga duai na kabanta ka tendri lo jom nganong ipi kani ka game kaba manta wa piale ka dei tang ka game ya thok yesuko namar ki briu ki bathok kinomne bancong sa akari deina ka takadaw upop jon pol woni kando yu modi kani kalong be tang na ute snotho go khun ka briu nyu ba phim snotho lan no ru namar phila de ya perhen ya ka jutang jong ublei bat saus nem manta phim sha ban kenya ban kriam hayo du deina ka takadaw la sai phar hayau pau stang kalenti ka ba phi hi phin ya snotho em phi ngam don manga ngala ya la ka jong kalenti snotho hi ma phi manta
ti dena takadau ngan ong ni pi yakini ki jingle jong pi bar khoj am phian saya kit ima pi ka jing khe jing dia ti pi haban ai kan ru bnai kepala de bleng ya ki baduk pi kham ai ai haka akaun jong ki khlam poi ai ti pi ya banglang teman pi ya banglang ban kani ka jingle jong pi kalong bet ka jing jen jar ya la de hi sungtho ti mentangan ong yi pi ba stang ka jing penyosuk ngang ade kalenti jong ka jing penyosuk ya pi mat ublei pi kwa kon kala ka bamut kala no ada pim kala ka bamut lalet baro ti pim don hok ai ru ban khang ya kale nyam le ru kom jong ki banget ti hang ni kamut kita ki badan benta ban khang ya kale nyam le ru kom pi hap ban pan ma lada phim pan ma kamlong ka baba phiap tep hi phiap ai jing khen ya ka ba ule tre khan rat hi ule kani kalong sai phar hayau pau ya phi baro ki khon ka briu nyu trap ngan ong yi phi kalenti jong ka jing sisa lada phim ngai phin hap an ya kit hi ya la ka jong jing kit khli simet tang kani hi tang kini kan tien khuble sibon ni phi baro